Ophis u district sports officer Ribhoi district mentaga sngi ka shipho trik rumpang kalayo ban Pynlong ya ka lympung ïalehkai Kho-kho bat Kabaddi ka jing ïalehkai rural games jong ka Directorate of Sports and Youth Affairs Hamadan NSCE hapham sim habakren shakilat pathai khubor ka kong rida lendem PTI nakaliang ka Ophis u DSO nongpo kalapantip ba ha ka ne ka lympung lawan bane simbenta daki khun samla kanthe bat sinrang na kisnong baper ha hapo ka them Ribhoi kibalai simbenta ha ka jing ïalehkai Kho-kho bat Kabaddi kala ongro ba ka ne ka lympung ka de ka bala Pynlong karpang ban Pynklain bat kentiu ye kite ki atli ki jing ïalehkai hapo ka jilla ki balong ru ki jing ïalehkai ki ba kongsan jong ka Directorate of Sports and Youth Affairs habakut jong ka te ka lympung ka Ophis u DSO kala sam ye ki kusnam shabaro ki kunhun ki bala job ha ka jing ïalehkai baper ka balong ru kum kadak ka jing yero bat ka jing ai mensim ya ki nong ïalehkai kenika sports mengilom tasi ketika rural sports games kabagi Pynlong ya ka Kho-kho bat ya ka Kabaddi ka program juga Directorate of Sports and Youth Affairs kabangi schedule manusnem but ya kini la Pynlong wa kini ke district jongi dah ke district sports office Ribhoi district te mentaga singi layo ban pendek ya ka Kabaddi ka Kho-kho ha ka Kabaddi ngidon kumba santim ki bawan but ha ka Kho-kho ngidon kumba santim ki bawan but ni sokumen ban UI ba na kaliang jong ka Ribhoi Kho-kho associations ru kala don tingkat lang bat ni ban yarap ya ka office ban conduct ya kini ka jila kai Kho-kho but nilai iru ba na kaliang jong office ka jia pair ka long ba na ka last time ka bangile but this year panutau snem ki kena ya kai jong ka Kho-kho kila improve ha kam tam dei ba kala don hi ka association kila wan yele kai ka milai games kala don ka improvement ko ka Kabaddi pada kidang yasdang but kila pasang kena but ni so comment ka dei na kaliang jong ka district sports office ba kiwan ya simbenta ki ba na kaliang kerdam na umsling nang ni na po paham sim kiwan ni ba simbenta ya ku beli bro ki team ki bawan simbenta ka ni kapor but ya ka district sports office but kumjo ya ka Ribhoi associate Kho-kho association